Keblai PIW, yang penting supaya PCCN saya kena ke Amen Faithful and True Channel. Baca CCN saya kena ke jing penkrek, nak mata ke sengi pentekas, mata ke sengi ke bandriu jong ke jing penkrek, ya ke pentekas, ya ke bang ikan mau, ya jing hiar borba jong sim berkuat halor jong ki apostol, nanti ki senran, ke Maria kami jong Jisu, bat ki wepat ki kentai ki bad ladon ha ke kamraneng. Hakane ke sengi ke bandriu ni ya pelai jemut hakane sim bakut uyarap ya ubreu bansan ha ke jing lai lui baken jaman sim sim bakut uyarap ya ubreu bansan ha ke jing lai lui baken jaman sim kad khot bible ke ba ngisim hakane ke sengi ke dai na ka city ke ba ar jong Paulus apostol syai ki korin kalong ke ba lai khot khat nyo utrai ulang sim. Kat habadon sim jong utrai. Hangta don kajing lai lui. Utrai ulang sim. Kat habadon sim jong utrai. Hangta don kajing lai lui. Kendiat kajing batai na kiri start. Seru start Bible. Kiri start blay. Kani kajing lai lui hang ne. Kateu ya kajing lai lui. Na kajing te jong ka an Moses. Kajing lai lui jong ki kun jong blay. Ki bale da ka mon ngubha da kajing bom panse. Ti ya ka kata kajing lai lui bangin sutu ngin pule na kane ka city hi kane ka city baar jong Paulus apostol kalong balai. Kan pule na ki dekat sau ter kanamit sutu ya kane ka dekat ke pakhat nyo. Lo thok kum ne ni don kane ke jing shania ka bakrau hau blay leng bau Chris ngim don nala de ban kop bangi biang ka burom jongi baro ka wan nau blay ubala penlong yangi kinong trei ki batibet jong ka jutang bathamai ka balong jong ka ain bala tho hare jong sim ka ain bala tho ka penyap hare sim u ai jing im sngau bu tho kene Ukraine Jepang kene ka ministry jong jong uhi jong Paulus apa Ukraine tho sikini kinong korin tho ba kene ka ministry kene ka jing shakri jong da ka ba ulai panyalap bot hikai bot Ukraine Jepang Jisu Ukraine lengba jong une sim lengba jong ka an Jepang ka an ka ong kumno wong kumno Jepang ka an bala tho ka penyap anre sim ai jing im te shushu lo tho sat khar panyo te lada ka kam ka ba yalam shaka jing yam ya ka bala tho dak hau mau la ai kat kata ka buram hadu baki Israel kim not pej ya ka khamat Moses namar ba ka phalang da ka buram wala ka long ka buram ka bancha no kat no lei kan kham krau ka jing tre jong sim telara kitu ki dak ki bala tho ki dak jong ka ain oi ki saki ki jutang bu blay ulai te bat ki kun Israel lara kitu ki ba dak ki ba tho ha umau ki ai ya ka ki yo ya ka buram te kat no lei wang ka kham krau ka jing tre jong sim or ublay ulong sim ublay ulong sim utrai ulong sim had khot khan yo kat habadon sim jong utrai hang ta don ka jing lai loi Padu jisuru kene kiri kau kaju bat kepadan ha Yohanes long ke basau Yohanes long ke basau te ngin pulis syuk sir khode ba khandai lada ka kam syakri jong kaju tang ke ba penrem kala yo buram kano lei kan kam krau ke buram jong ka kam syakri ka ba penhok da sisya haba pianu jor ya kata ka buram ka baduna bat kane ka buram ka ba palat liam ya katei de ban ong bakam long buram satya lada kata kebalamang banja no kala yo la kaburam kat no lei kan kam krau kaburam jong kata kabane du ti kane nomor ba ni don kat kane ke jing kermen ni kren slur sibun ke jing kermen kane kabakam krau kabane du
kabawan na umansim, nakajing trey jong umansim uba ai jing im, te kat kane kajing trey, nomar kane kajing trey, kadon hakane kajutang, leng bajung kasnam pakodol jong Jisu, ya kaba ula kularu, ya ula petaru ya ki apostol, ya ki senran jong ki apostol lembat ki senran jong bakin ap ha Jerusalem ha kamraneng tardu nda ai bor kane kajing ai jong mensim ka ai bor bantrei namar une umensim uba ai bor u ai ya kajing im haba ai jing im ngiyo ya kabor haba ai jing im ngiyo ya kabor ngim long kum Moses uba laka ya laka kamat kenang bagi Israel kin om yo i ya kata kaburam haba kan jakno ki jingmut jengki kilalun hadu mentamane haba pule ya kajutang berim om ju khli ya kajinka dei tang hau Chris bala weng no ya ka u Chris ula weng no ula ai jing im o ya kane kajutang ya ka bala tho hau mau u Chris leng ba om sim jong u ula ai jing im de Andre ki Israel haba ki Israel ki ken pai sa utrai en sa weng no ya kijin ka ong Paulus like haba ki Israel kin pai sa utrai sa Jesus Christ ya kane kijin ka en sa weng no en sa shai kedar en sa light loy ti kane kijin trei jung sim ba khoi ti ngi bar khoi tungin ya trang ya kane kijin trei jung sim ba khoi hangi mar utrai ulong sim utrai ulong umensim te hapadon umensim jong utrai tengok hapangi don umensim jong utrai ngin long kipalai loy kene kijing sisa kene kijing sisa kan sa penlai loy jangi tengin ya sakmat hajing kren chapang kene kijing lai loy ni don haka catechism of the Catholic Church kan bar sejar news pa sa puar kren chapang kijing lai loy berkijing ai jong ukris watang kendiadru kam long kabayale persya bar kajing lai luit ke jongi kam long kabayale persya watang kneru bat kajing lai luit ka jongi hapakane kajing lai luit ka yahab bat kajing sngotu ba si kabasisha bat kababha kaba ublei ulabu ha kadonut jong priu yakane kajing sngotu ba sisha bat kababha kaba ublei ulabu ha kadonut jong priu mar khongpong kumpa kajing im Kristan kasaki kam tame ha kajing duai ba kata ni ailat bat ngibut ya kajing kentoi jeng kajing kataru ni he ni san ha kajing lai loi hapo kamen sim bat kajing sngaw scam ha kajing tunju kum ha kitu kiba ngia kendu ha kajing ban kia bat kajing perking bat kajing kajing tunju jong ka pertei ka ba shabar te da kajing trei jong kajing jong men sim ba khoi uhi kai yangi ha kajing lai lui ba kenja men sim kenang ban penlong yangi kinong nya trei lang ba lai lui ha ka kam jong u ha ka balang bat ha ka pertei to bat bahaya kani te bat kani ka penbut ya kajing duai ha ka singu trai ka ba lai pu ar kajing duai lamprang kaba ong kumne kublei badan bor baro bat baisne ha kajing bha jong me to weng no nangi ya baro ki bomlong khnang ba dakaba long balakre ha kajing mut bat kamet ngin la ban pendap lai lui ya kamon jong me tikumta konmen ko para habingi don yo men sem ba khoi hangi ngila ban pendap lai lui ya kamon jong utrai namar ba kumbang ngila ong mene habasdang hakat lengba jong kani ka dekot kani kat khot ka bakhan nyau la kala nong ka balai jong ka siti ba ar jong saki korin siti jong Paulus wong kumno utrai ulong umensim kat habadon umensim jong utrai hangta kadon jing lai luit tungin yai trang barabor ban penek pensa ya kani jing don jong umensim jong utrai hapo jongi khnang ba ngin dup long kiba lai luit
Tokai men kepara sisih nak ni kesingi tungin pan yak kabor chung man simo kuit bangin dup long ki jong ublay bangin dup long ki balai duit ki jong u hakerteng kupa badu kuin man simo kuit amen wan man simo kuit pensyai ya ki donut ki jongi kenang bingin dup yo I ya ki badai ki jong ublay wan man simo kuit hapo ki jing mut jongi kenang bingin dup tip tu ya ki badai ki jong ublay wan man simo kuit ha ka man sim jongi kenang bingin dup long tang jong ublay pen kuit bet kentang ya ke jing mut jing perkat jungi kenang bakat ke bangi kren bet ngile kin long nak penta kaburam ke jong blay amen hakar teng kupa ber kun men sim kuit amen komen kepara andai la jan kisngi yin sa duai ru ya urosari jong men sim kuit bangin pan pen thamai pen kiim ya kan ka bor ju man sim kuit apo jongi ngi pen kiim ban ngi pen thamai tak ba ngi pen kuit ya ka onut ke jongi namar ka kitab jing start ka ong ba ka jing start kan omwan shong ha ka onut ka boman de namar kata ngi pen pen kuit ya la de kenang ba une u jing start u jisu u man sim kuit u trinity kuit u blay lai way kuit un shong sa rekat bat ngi habangi kuit kumbau jisu u Ukraine haba u hikai halor ulum ma ke rekat nakalon ka pasan ong kumno suk ki kuit ke donut na bakin sa I yo blay san kot pra suk ki kuit ke donut na bakin yo I yo blay tingi ingin sa yo I abangi don man sim kuit kalon ka pasuk yang I bangin yo I yo blay teme komen ka para tungin yai yale ban poi sakane tungin he ngin san rengkat pat uman sim kuit bangin dubla ban tri lang uman sim kuit tungin second du biang salah syai